Hadin ka jing yo ya ka jing ujor na ki kimi ki kpa halor ka jing jong ka jing pen kala ya ki kot school menla usnem khamtam ya ki baduna ka yo ka kot ka seng henyo trap youth council haka khat khandai tarik rempang araja arpsau kalapan pau ya ka jing sngew khia halor ka jing le jong ka sorkar lengba ka tanat pule puthi ka jela ban pen kala ya ki kot pule jong ki khana school habakren shakilat pathai kubor nakaliang usamla Tony Shilla ubade general secretary ka HYC Ribhoi district ulakuntu ya kastunat pule puthi jongka jela ban shimkhia ban nompen kelathan ya ki kot pule manla usnem namar kane kan kta ya ki longying ki baduna kayo ka kot usamla Tony Shilla ula benrap ru ba ka donru ka por ba ya ki kot lapen kela hadin ba ki kmi ki kpa kila dep ban thet ya ki kot bat kane ka kta shisha ya ka yo ka kot bat ka long ka ba yu roj ya ki duk ki rangli ban shim da ka ramru na banta ki jingdon kam ki khun nakalian jongi kum ka HYC rengkat bagi ki member jongi akan kapor ni dap daga jing sokhia ka ba hadu kata-kata ha ka ba nakapor sakapor ngi jiyo ya ki jing ujor na ki kimi ki pa ki ba pas ya ki khun jongki ha ki school ba per kata kalong ba man la usnem ka ju don bet kene ka jing penkela ya ki kot kisla ya ki khna teng ladangin ya kren hakipor ke ba kamensual se hakipor ke bagi dang kamrit bagi kipor dang lek school ngi haba uhan ben ubahe ula pas une upara bar uyo ban pule ya kini kikot jong uhan ben tendre hakane kapor jong ke ba menta pat kini ki kimi ki kpa ladade ki khna ke barem ladade ki khna ke ba thmai la ne ke ba pas ke ba fail lada uhan ben ukiu kelas lada upara ukiu kelas ki ya bot kelas andre kimla su ban yo ya ki kot jong uhan ben ban pule namar balai namar ba ka kijing pen kelakot ke ba nakapor syakapor kijing pen kelakot ke ban nawe usnem shawu usnem tega ka bangi kwa ban kentu kalong ba ngi kentu ya ka sorkar khamtam ka education department bahkan dapat bahkan dapat janai ya kan ka jing ka ba upai ba uya kendu ling ba kan ka pule ka puthi ling ba ki kot kisla ke baju pen kela nakapor syakapor namar kan ka jing pen kela ikot kisla ya ki kena pule ki kot pule jo ki kena school jo ki khon jo ki mi ki pa kakta bha khamtam ya ki longjing longsem ki baduk ki bajajar ki ba babli ha kan ka perthairam jo ki ba mata ka bagi haban thet ya ki kot kisla ki ba manaus nem but kumbanga ong manela dai ba ki feel ki lane ki pas maknaru henry ki don come back ban change lane ban penkela ya ki kot kisla kan ikan kata ki longjing ki baduk kiba kamay menski lane kiba kamay menski bamen met kan kata subun ki longging kiba dok ber om tang ya kilong kemi kan kata ro ya ki nong hikai school kan kata ro kumju ya kiba ya ki nong khayi le se ya kiba dikot namar kane ka ya kane ka jingpen kela ka ba nakapor syakapor te kumta nakaliang ka jongi kum ka seng nga sko ban kentu syaka sorkar ba ka sorkar ka dai banda yit janai ka dai banda bisar ba kimda dai ban ya le kai ya ka pule ka puthi hapo ka jela kumbangi tip he ba ka education lain ka pule puthi hapo ka jela kalahiar hadu kata-kata buat kalayar kat kerdan bat ki we bat ki jela ki ba mensua let's say ka megalia kala juyo bahaya ka nam ka buram ya ka buram jongka ha ka bede ba ka pule puthi wat ki ba nabar jong kari india ru ki ju sultanat dengan pule sipo megalia henry menta kala dang hiar ba ka pule puthi hapo ka jela kumtang ki sopan tentu ya ka education department ba kadai banda bisar bah kadai banda le tikana ba ya kum kini kijing pen kelakot na usnem kijing pen kelakot na kapor kum kanuksa teng ikna haba ki kimi ki kpa ka dapat kot le sela sedang ke school menta jong une tayo la da pen biang ikot isla bar khoj harin ar banai kadon biang kijing pen kelai kot kan kata ba ya ka yo kot kan kata ba ki longging ki baduk khamtam de kum tangi so ban kentu ba bisa ka sorkar ba kim dai baka sorkar kumpaka mereka sorkar kada dai banda yit bha kada dai banda yit janai baka kam dai banda ban penlong ya ka education la nei ka pule puthi kum ka wei naga jaka ban ya khai la nei ban ya business handai ka dai ban pe ningkong ya ka lawei jong ki khna pule ka dai ban pe ningkong ya ka lawei jong ki khna ki badang lung dang san badang hap ban yo ya ki jing start tai kum ka seng iso ban tu ke sukar ba pidai ba pinle ai halor ka nei ka benta ku ba nakaliang ka seng ka juyo nakapor ki complain nagi ba jong ka dong ka thangi borok ka wei halor ka bide ba kana ka banta ding so ben tu sa sen ba ka sarkar kadai ban le kampuloi la ne kadai banda
kada benda lek bahaya kana ka benta khrang pakanam ta ilongging ki baduk ki basuk ki badan hapo gabri unya trap na hapo ka jela hibe megalia kanang ba ka jela megalia kan dayok ru ya kanam ka buram sa sisen pat kum kawin ki jela ka badan ya ta ka jinang disat ka paka ka baki weru kini ibang dan ikin sultanat banwan banda pule man pule lan ne banwan banda wat jingnang jingsat napo ka jela megalia ka jela